kadega aim ko jong pinamar man usnem kami ka recruitment ha ka police department. Ti mentau snem ru menin kadang mi ka advertisement ya ka police recruitment nado ka shitarik jong ubunay April kandon ka online application form kamot pihak let ha ka website jong ka Meghalaya Police pindalet ha ka website jong ka Meghalaya Police hang tu pin salap ka batho sa pang ka recruitment but hang tu lada pi klik hang tu pin salap ya ki kriteria ki jingdon kam ki jingdon kam kiba general basic jingdon kam kalong kumni lada pi kwa aban apply ya ki post sub inspector pi de bandai graduate kasnem ga jong pi kade banlong arpuwei hado arpau nyo arpun nyo lada pi kwa ban join ki post ki ba pair UB constable battalion constable AB constable but kumta ter kindon ki mot phiap ban pass ki class 9 class 10 class 12 ki criteria ki ba pair alright to kasnem na kabanta ki constables pada kalong 18 to 21 nalor kata pada ki don ruka relaxation sans nam na kabanta ki schedule tribe kumut ki khasi penar bat ki garo kandon ka relaxation ba sans nam but haba pila apply ya kata ka post kindon ru ki ka examination kandon ka examination ka baningkong kadai kata ka physical efficiency test kamut bapihapan mare but kandon ru ka timing katkum ka timing pinyo ya ka marks ka jong pi ndala dep ka physical efficiency test kandon sa ka written test ha ka written test ru pidi banyo certain amount of marks ta kamut kin plus ya ka marks ja ka jong kam jing mare ka jong pi ka physical efficiency test but kin plus lang bat ka written exam ka jong pi kat no piyo nang ta kin sakat ya pi syaka personal interview but kibayo kam shajarong yakini lightly kin plus lang kin yo kam kadon lai hajar tali ki post haka police department banta de pet haka application pin sa iyo ha ong yeki bahing basam jong pi ong yeki men ki jong pi itu ki bakwa ban let shekani ka police recruitment lada ki kim don ga jing so thu la ne dang kwa kham tip kham banya sho wan hang tai hapo ka ketem jong ki pulit ki jongi hang tai ha ka kam ka jongi bat ngin sabatai ya phi ka ka bade ban le bat ka ba phila ban kumno ba phila ban pen jana ya lade nang ba phila ban yo ya kata ka thong ban join ka police department ti ya phi ki badang puli nga kentu ya phi ba number 1 phi di ban long ki balong physically fit kumno fin long physically fit wat num poi shekani ke jing di buat wat num poi shekani ke jing kerni ke drugs namar ba 100% nganong ipi pinum la ban mare pinum la ban compete krekot pha nget ye kinong hikai ki jong pi kin guide ye pi ko kom ko bade but haba pi krekot pha haba pi pass pha ki exam ko jong pi phila ru ban le ikani ki exam kani ka written exam la man tho pha kani exam nang ma pun yo ya kani ka thom kinong apply kam ha ka police ki bon pha but ka post ru ka bon nrei don kam ru iki ba minot we don kam ru iki pulikot ki ba start ha ka police department alright yes.